Namar ka jing sokya halor ka jing lip laj bakha kapala kelalong kum ka jing leka yeri hapdeng ka jing lip laj bat ka jing me laj kala kelalong ru ka jing wit igi pajba ka than nongpo baro ka wei kabala long ru kabala palat ban ye ka por ka badang paniat ye ka load shedding halor ka ne ka banta da ka jing sokya halor ka jing ut jong bobon balang kit khot jong seng kasi students union nongpo circle hapo ka jing lam jong somla John lengdo obri president badu somla bayashan langkar shan lor obri general secretary rengkat ru badu somla McDonald kar kamni obri vice president da ka jing don lang jong kit khot ka seng na ka ne ka circle kila lecha office jong SDO jong MEECL ban lech ye kendu halor ka ne ka jing e Henry kelalong mar khongpong ye ka jing thumu kit khot jong ka seng namar SDO klem tre ban ye kendu bat kit khot jong ka seng KSU dak bai daw bo bun kam bat umla ban ye kendu yeki na kaliang jong kit khot ka seng lapan pau ye jing sokhya halor kene ka jing kenta jong tiu officer namar kit khot jong seng kiwan nak banta ka bit ka biang jong ki pai ba kat bau tiu officer kon tai penban ban ye kran ye ka khia ka shon jong ka than po area slip like back lada porliur ila ban daw badai baklem kiding bejur uslap pen kita kiding kisik ai hoj haki perang bar khoi ro kabumut balada slap ruli blaj lada rang ruli blaj kata ka di area nongpo ban ya ka bagi ai lu siding bagi pemerintah ka government makan ya dang khamli blaj susu ka por pemberi lu siding ka nongpo ki bubun ki pajba kila kerpat ini bangin lek ban wanmi sini office NCB bangin yo tang kata jing pensai halor ka jing lip laj ha ska nongpo andre ke ba long ka bagi jing tre jong SDO bani kandu ini ya kata ngam sofer andre nakaliang jong seng ngin sasyong bagi ilam distrik jongi bangin sasium yak senjam bangin weng ni kine ki bor hoj ki jinge ki ba ki pajba jong kadong ba than jingi ya kendu jinge nak por support kabar pat haka bidai bagi jumpoi jingi belaj ka jumpoi di belaj ka de wei ka ba lapung tam jong ki bubun balang hangne pon tang la penong ba ya ka belaj lapoi tek man ubanai bat ka jingki u bagi belaj ro kam juruna kam juhar bong ka belaj kam juhar ndrai ka yikiu bai nak por support bat ka jingli blaj ru ka debit nak por support te ke ai ka so long thamla pan ta la ki poi blaj nyap su tik tik kat bai ya ka lai pat nju ti kana bat ka wei ka ai pat kwa bonong kana por ba ya ka boarding electric saki wei ki jela ki basenda ka jela jingi dang la bun sam te bele mla bun yang ni ki trai jaga hangne hapo ka jela ka jungi ka ba ar pat kolong ba la da ya ki wei ki jela la bun supply ki lai ki siu ni kham sim ai yang laj nda ni kham tam ai yang laj ni rung isiu ka pisa te ba ni siu ki pisa te ka boarding ka kom sam ko di belong ka biang bat ko weng kwa bonong ka khadu ha bi dei bat ki jaka ki khambun ki factory ha kine ki area pin siam ba kam ju jam kine ki jing laj boleh kum kine ki area ki ja ki don ki jaka ki bubun factory kine pin nomlap ka jing ja bu jing laj ha sakha kari tang kine ki area nong kum ha nong po ki area marjan ka jing jor ba ka jing laj dan nak yang jong ka seng he bide bene ngin sa syong perkhat begini lam distrik te bin sim ya ka ega senjam benle krang bangin weng kini ki jige jong ki pajba jong ka dong pa thain halor ka jing lip like kha hane hanong po ka ban ka por ni jumat jukundu ya kini jing e ka jing lip like kha to hadang kini kinjat sengi nak yang ka government kalap nap gondon kata kalut seding to hadin ya kata nim super atrai gila bendon ki jing pembej hano ka jing kenria iki ko sene ki jing kata jing pemna government ni seding hentai ki belong hadin ka khatwe terik menta ubenai ba upuar minister ba pestun song ulah pemna bala weng ya lu seding mereka ki so perpat ka so long plapat ba hadin ba pemna ya lu seding nadu khatwe terik bat menta la hadu menta ka jing liblai kalong kampalat bani ka jing liblai akan ko por lu seding kendiak ngasu batai ya pia khmat di media bedon lang ne por ba ya ka jing penmi ya boarding ro kabubun tam kadi hepori poi lari nya kran hapo kadi kasi cintia ngidon hadun rutuli ki por generation laragin khanya ka fast second bagatat nakte napo kordam pro kadon hapori boy lain khanya ka borwaru kadon kabatan napo dam ro kadon hapori boy ngidak ong ya ka new bagol untuk project na borniro kadon hapori boy ndre ka ai ka so phlapat ka so long thamula ka beli la kha sikharu kadi hapori boy bat ke cakap mi boarding ke bak he maru kadon hapori boy ka jing lip like bun tamru kadi hari boy habe dip kana na kaliang jungi ka KSU no circle mantas ni ngelawan ban ya kundu ya wesdo hakne po office hakne po no po andre ke ka basolong phlapat ka ban nak liang jong wesdo umsem latre ban kundu yangi
nak ai kidau yak tangim tip andre gajing dau gajong golong gajing bunkam te yak tangim tip bunkam re ngim sulawan lagi no benta kajungwan jingi hakna por kari tang bagin yo jing tip nane gajing pensai nak liang ka department ka badon hangne mentah lor bedi pene kalai ba kadai nak ai kadau gajing lip like kha chikha hangne po nong po re ke gajing bam tre jong isu bani kendu bani hakna por ngim so phari kata re nak liang jong kaseng hi bu ka jingkeli sa ki bor bari pek ya kena ka benta bagi di pensai ha luar ka jing baj kha kha ne hapon po ba ki mengiti bar khaj kalaj ka de pong santam nadu haying hasam nadu haki office rekam haki school haki bar khaj ki benta ka de kalaj ka khmat do ndrei kai ka bolong mata hapon po hi ya kalaj lalong kumbas pen lekai yang ki paj ba